Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Menteri ka Sarkar Jilla uba AL Hek. Uloong ba kumudukhat ka kunhun menteri ula dep Kren ha ka jingyalang jong ka kunhun menteri habayade bi ki jat Ktien ki badai Pynrung lang Hapoh ka jingrai jong ka Jilla lani state Anthem hendai uong ba ka Sarkar ka sngodai ban shimbet tangi ki Ktien ki ba kuntop Hapoh ka Meghalaya State Language Act. Habatwa jingmot no ba hek kum uwei na ki menteri ba dudukhat ka kunhun menteri halor ka jingmi ka jingbom hun ya ka jingrai jong ka Jilla namar ka jingbom dan nang ka Ktien Pnar ha kani ka jingrai uba hek uloong ba mauhi ula dep penpau ya kani hendrai kat kum ka sur ba buan pat la sngodai ban shimbet tang ya ka Ktien khasi bat garu habakeli la kan don biang ka jingpai din habayade bat kani uba hek uloong ya kata la ban ya Kren tang ba mauhi ula dep Kren shai ya kata Hapoh ka jingyalang ka kunhun menteri. Katkum kekendon ne Section 4 Hapoh ka Meghalaya State Language Act arajar san, la itu ya ka Ktien khasi kum ka Associate Official Language kum juru ya ka Ktien garu. La ruban kedaw hang ni bagi don lai teliki kenhun jat benri trai muluk ha Meghalaya, kita khasi jantia bat garu, bat bun sien yiki khasi bat jantia lan nyaw lang kum ju, bat bun sien na ju pendon kamru haba Kren ni haba ruai. Kenriam upenar, ubhay uwar, ngidei upai khasi bayar. Likely ki major tribe kasi jentia garung. Kalau kani kebangri ban include lang kandiat bagi tien jentia ru nga tinggal aris sapo kabinet. Tiga kabinet pudem dan bah support marui te majority is granted. Kat ki bah ki ai ki juba ki long be bah ki simbetanya ki associate language. Pemenga tinggal la Kren ni orang boleh include lang nama bagi jentia ru di giveaway ki major tribe Hapoh Meghalaya ni. Minta kadang bani kajing ya bamya snohun memang bepersa kajing bamhun. Tam ki kenur seng balang Hapoh Jante Hills. Buat lagi ni ki nongelam jong ki webat political party. Thai pin pha biang ini menuka proposal yang Sarkar bahkan rekon sudah ada bahkan baik biang ini ka. Anthem. Ya kata banyak Kren ni Kren. Mentang ila ladap Kren ngah po kabinet te, bukan dengan Syai Kedari.